ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong ka Khasi Hills Autonomous District Council kala rakhe menta ka sngi ya ka lingkho sngi yap ka bahenre fu arsnem jong Reverend JJM Nichols Roy ubadai nong proidak ya ka khernet ka bahenre jong ka riti sinshar kari India ka badai ka wei niki atiar ka bakhlan ban yada ya ki reolo Hagani ka sngi ki MDC jong ka KHADC kilakin mahaburam ye ki kam ki bakrao jong Reverend Nichols Roy ling baki jingkren ki bakin thop ye CEM uba Tito Starwell Khan unong elam kalyang persya uba pensingan NCM u pastor barangba jong ka balang ublay u pastor B Sokhya harengkat kiwai pan Ki MDC kilalat banbo sentiru ha umat dur jong Reverend Nichols Roy uba yang ha pelau ka District Council Stik itu that anniversary jongi late Reverend JJM Nichols Roy. Nah kalian jonga aku mu nongiram kalian nyatai paning ko nga ay ka jingero ka jing kublay kerpang ya step committee na marga program ka bagila organize ka step kabalong sisya ka jing penburom kabayi don burom na ka benta i lead Reverend JJM Nichols Roy. Kumjuro ik staff, the officer, kumjuro na kalian ka enforcement wing, bala don mereka akan ke step. Dia akan jadi beri pastor JJM Nichols Roy katanya suatu bah, di mai bala terakhir sitom borba, nak benta bermanra, ia ka renit ke Banriu, haka konstitusi jonggari India, apa kejingilam jong Gopinath Bodoloi. Katu por bode usaman juga subcommittee. Na kebentapan discuss haji dai kumnu ban protect ya ka interest jong tribal khamta manot is India. Onya sudu baga rukom perkhar ka jong bajoi bagi jutip. Kalau usya ka jing mentoi na ka benta jongi. Lenyima banlan bahadin bagi wanra ya ki amendment. Amta madin ka state hood ka bang ilayo na ka central government. Nila do no akatu ka di mentoi. Pastor lo yu ijgai bah. Kata do bo. Manong bagino gino ke central loss. Kimna ban apply. Apa uput usam jongga district council. Bat kumjuro ban exam. Ya kanu ka central law ka bomyadei bat ni. Tang haka level jung governor juga state. Lala apan exam ya ka. Ndray ka jing aino ya ka bor ka power of exemption. Show president ka lalong ka jing do ka bakraw. Ka paragraph 12B ka kensay. Belada gidon kam pan exam ya ka no ka central law ka bomyadei kat kum ka dustur ka jongi tang haka level jong governor. Lala apan exam ya ka central laws. Henry house karena ispan new power. La transfer no ya ka power of exemption. Now governor show president kalam ngajidu ka bakra. Jiwanda ka paragraph 12 AA. Kabong bala dai tungku. Anyo ka district council bat ka anjong ka state. Ka prevail juga state kanero ka di ka jundu nong yangi. Na shifting ba ki vision ki idea ki jungyo i jong pastor JJM Nichols Roy. Nga spoil no kandiat. Na shifting pala ki transfer ka bor ka state. Kadon sagaway ka bor pat dia kata di central. Tenre ladang ni specify hendak di kapor tang council even the central law kan nomna ban apply. Hendak ka mta ba pleasing khang ya ka state law ka pleasing khang sendon ya ka highway jong ka central law. Henre ladang i penkut no tang ha po uput usam jong ka 6 hidel
nyimpli jingkang ya ka state law ilong so powerful na taraw nga subandong bah time has come bahkan ka jingkan mau buram ya i pastor JJM Nichols Roy ka jingkuma ka jingi kelong balakum nukun ban restore back ya ka power jong governor bat kum juru ban di market ya ki subject jong ka state bat jong ka district council kenang ba kinom sentalo kinom la ban apply hangi menta ni sayu ha ka forest act land law water law Lubun kian, hendak ngayon o pastor JJM Nichols Roy, upayo irpa ya kita ki baro, nila feel mangi hadir. Tangam nak aban kan sibun, tangga jins ngau, bat ka jingero, ya Reverend JJM Nichols Roy, walai dun gan syu. JJM Nichols Roy, iba ngi ju hot i sahab joy. Jika aku play ke bekerpang dengan kapor kale syaki dekat jong ke STP komiti ke baro. Nadu deputy CM bagi EM ke bina rengkat akan kapor. Yai pastor bi asok ya. Ibala pelaj ya kapor ke bekodor ke jong ya ke bani don rengkat bat ngi akan ke step. Ya pi ki officer i judge bat khamtam ya pi ki parlok nakaliang jong ke press ke media ki bela sakhilang. Ya ke ni ke jingkan mau ke jong ya ka lengku sengiyap ka ban riu puar jong uni urang ba uwangi ong ukpa jong ka district council labun bun snem natarai hangni hapo ka office jong ka district council ka jongi ijukan mau ya kan ka sengi tangkum ka sengi syuti enrei ngimjula apat ya ka ban kan mau tempang ya ki kam ki ba uni urang ba ulah no senyang hakade ke cai penriu ke jongi kam tambat ke jinga dei bat ka six schedule terpangru ngarajan klet ya ba PNC belum nongelam jong kaliang persyak kaliang yate ke bangiong di bela airu itu ke jingkeren mentan ban penkermau ya ke ka jing temu jong ni urang ba hakapor ya kabau ya don keti ban tau ya kenika kernet ke ban riu ban penerung hapo kariti sosial jogari India najuong lengkot kumni bahaka don kapor habakum ke chat ban riu hakatu kapor kaladon ke jingyaki ba hadin ba upareng ulah pelaj no ya ke la ai no hangi ya ke jing lait luit ke baka ki khasi state aga to kapor ki perkhat la ngin ya so bat kari India mi ngin syong kum tu kum ke independent country enre hapo ke jing alam ka jong kini kirang ba kaladon ke jing perkhat bahkan bahahi bangin esok bat kari India. Kabang ngam susi syusyu ngakwa ban keren ngani kapor. Bawat nakaliang jong ki sarkar jela ki baper klam da kedo yanu. Nakawi kapor ki sedang ban kap ya ki tap nyang jong ke district council. Klam da kedo. Wat ki sarkar jelaru. Wat kita ki basyong hapo sekretariat. Ki ele nakapor syakapor ban pentroñ ya kapor juga district council ngakwa lembaga ni kesni kebangikan mau ya kalengku sengiap jong uni urung kraw ngakwa ban penkan mau ya pi kum ki dekat ki badan buram jong gani ka yeng hamtam yangi ki MDC ya pi ki officer badai ka judge benriu hi barok away bakal ada kapor ya kabangin yang rangba ban penpau ya laga jong kesur banginang penklain ni teng kum ki dekat kum ki MDC habangiwan hakan ni gayeng ka badon burom ni ong to bangin snai ki an ki paper mau ini snai ki an ki paper ban penklain ya ka jai benriu ban ya dai ka jai benriu kam tam bangi ka jingma ka bal sedang ban wan telap na ka baro ki liang
mereka basnosi kalong ba ndala dep taw ya ka an ndala poe has ka teriat la sakut mentaru kidon de pau teliki an kiba kidomi khmat kijungi de beburom hagisnam ki belada flashna re ki sakut no tang hapo ka department jong kata ka bagi ong ka district council affairs department kani ke kalong ke bangi kumki nomi khmat ngi haban kendet penriu man perkhat na ka banta ka ni ka yeng ka bedon borom ke jungi na ka buburom aro ngin sim ye ka jingket kle na ka banta ban paulat ban nang pengklain cu ye kani ka kernet ka banriu ka balong ka bor ke jingeda ye ki kum ka jat ni ai ngo yo blai bo blai ula sai yo ne urang ba kloro bateng sai ubangi ya pet kum kan nuksa kabangi ya pertobod mangi kapateng kaba menta long ro waina kinong yalap ki baton bor syakri jang utrai como missionary como pastor but ilayo ya kaban penyeng ya kawaina ki wi ga jongi bar hang ne hari india hi kabangi khot ya ka church of god but ni snongo yo blai bau blai ula kerku ya ka balang but ni aingo yo blai na ka penta une great reformers unang pentamai ni ambakrau ya ka bau blai ula sei om tang hapo jong ka balang henry haka imlang kasalang barogawai but ya kata na kalyang jong ka balang ka jongi bat ki waide ki balang haga na karui nila don hadien jong pi haga jing syakri ka jong pi mat ban mansem ya karui ka baye ka jong ni aingo yo blai bo blai ula sai yo ne raba uba komune urang kan urang pawar hakarui ka jonge ban walam ya ka jing syai kumbakalong hado kine kisni ke bamenta ka jing duai jong ka balang ka jing duai jong ki riungai ha kana ka ri ga jong yapi ki he ki han ki bau bleu labo ha kine ki suki jong ka jing sekuri gre ngin yai kersan yapi ha ki jing duai bau bleu nai ha fi ka vision pat ya ka mission ka ba fi finioi but ban translate ya ka vision ga jong pi into a reality na ka penta ka buram ga jong blai ha ga na ka ri ka ba e ka jong ngin duai ro ha ga jo ko por o blai un na kerku ya ka ri ba ya ka jai breu ga jong but un na ai bor a jeng kham tame yau si em ba don buram jong rengkat nem ba du leader jong ko don lang ang ne balang baka jinya trailang baka jinya sakrilang jong pri hagane ban pen i ga nuksa jong ka jinya long sitole namar habadon ka jinya long sitole ka don rengkat ro ka bor blai ban ngadwayo blai bo blai un kerkhui be ban sakri khamba ya ga rui ga ba e ke jong hagine kisni kisnam ki bandangwan naga banta kane ka pateng ban naga banta ki pateng ki bandang wan ter